Ka Mawhati Constituency People Forums, MCPF, ha ka jingïalam khmat u Bah Dennis Star Mukhim ha ka 23 tarik Kyllalyngkot 2023, ka la shim ïa ka rai ban kyrshan noh ïa u kyrtong ka Congress u Bah Charles Marngar ha ka election nongthawaiñ sha ka ïing dorbar ka jylla Meghalaya na Mawhati Constituency, ka ban long ha ka 27 tarik Rymphang 2023. U Bah Dennis Star Mukhim u dei uba la mih kyrteng shipor ban aireng kum u kyrtong ha kane ka election bad u la pyrshang ban ïoh tiket na ka UDP, hynrei hadien ba ka UDP ka la ai tiket sha u Bah Baïahunlang Makdoh, na ka liang u Bah Dennis ryngkat bad ki nongkyrshan ki la mih noh na ka UDP bad ka snat bad shna pat ïa katei ka forum. Ha ryngkat ki nongkyrshan na kiwei pat ki party ïa ki dkhot na ka forum la pdiang sngewbha ha ka jingïalang ha madan Umsohlait ha kaba la ïadon lang u Bah Vincent H Pala, President ka MPCC, u Bah Charles Marngar, MDC bad kyrtong ka party nalor kiwei pat. Ha ka campaign ïa kine ki 4-5 bnai kiba ngi la dep, ngi la ïa ïaid shane shatai. Bad kumba la mention uwei u advisor jong ka seng jong ngi, ba nga la apply ka tiket na ka seng UDP. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba ka plan jong ka jingthmu jong nga ba ngan ïakhun ïa kane ka election 2023 kam shym la poi ha ka thok. Ha kaba khadduh, ki nongtrei jong ka UDP ki la long kiba jop ban pynduh ïa ki tiket na ka bynta ka jong nga. Hynrei ngan ong ïa phi ba ka mynsiem rangbah ban shakri ïa ka dong bad ka thaiñ ka dang don ha ka mynsiem jong nga. Ka jingduh tiket jong nga kam dei ban long ka bynta jong ka jingkhanglad. Ngi don ha la ka jong ka jong ka nongrim ban ïeng. Ym dei tang uta u MLA u MDC uba lah ban ai ïa ka jingkyrshan na ka bynta ka jingdonkam uba bun balang. Hynrei ngi kum ki riew shimet ruh ngi don ïa ka bynta na ka bynta ban wanrah ïa ka dong ka thaiñ, ka dong ka ban kiew irat shakhmat bad shaphrang. Ngam sngew ei ei ïa ka jingduh ka tiket jong nga. Hooid nga la long uba la rem ha ka tiket. Hynrei ngin pynthikna ïa phi hangne ba ngin sa long ki nongjop ha ka jingïaleh. Paidbah ba ïeit, wat nym duh ka jingkyrmen. Wat la dang dei tang u riew paidbah ngan don ha ryngkat bad phi, khamtam phi ki nongrep jong kane ka dong ka thaiñ. Mynta ka sngi nga wan ha khmat jong phi da ka jingsngewrit, nga sngewkmen eh ïa ka team ka jong phi baroh kawei, ka MCPF, bad ïa phi ki paidbah baroh. Ma nga tip ba u tyrnem uba heh, eh u lane em u ha ki kti jong phi. Katne ïa wan phi wa tip hi nga, sngewkmen nga ba la eh ka jingmut phi ban ai noh u tyrnem ha u Bah Charles Marngar. Khublei shibun. Nga pan ïa phi na u tyrnem uba heh. Namar nga donkam ban tied ïa ki jingeh hapoh ka constituency. Shu pynkynmaw nga khyndiat ki kam nga ha phi. Ïoh klet i. Namar mynta por election de wan ong ki kumne de phi ki bru. Ka ïaleh u Bah Charles 5 snem ong ki hei. Kaei u Bah Charles u leh 5 snem? Jan election ki buh jingkylli. Kaba sngewthuh mula ha kine ki sngi nga ïaid sharum shaneng nga ïohsngew kawei ka sur ba kita ki candidate la sdang ban ïarap. Ba dap snem khon baroh te phi bad de. Ka jingïaknieh ban ïarap ha ki jingïaseng. Ka jingïaknieh ban ai jingïarap. Shyrkhei haduh katta katta. Baroh hynñiew ngut ki candidate ngi don ha ka constituency ngam beiñ. Baroh kin wan sha ngi bad kin ong ngi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Mynta lei lei wan ong ki. Sngewthuh mula ba haba wan ong ki kumne. Ma shane wat jied ha u Bah Charles. Jop u Bah Charles te ka Congress ïoh sorkar ka hap shong liang pyrshah u ong ki. Ka Mawhati hano ïa ka mynta 5 snem. Don em don sorkar jubab paidbah. Ngi don. MLA jong ngi u dei minister. I leh hap trei u Bah Charles Marngar bor khnai. Phi ïohi ka por lockdown. Kat kitu ki jingeh, nga ruh nga don ha border ban ïasaid ïa ki jingeh jong ki paidbah jong ka constituency. Ngam banse ban pynshai sha phi ki paidbah. Ka leh aïu kata ka sorkar? Ka sorkar lei lei ka wan ong pynban, kynmaw ka sngi nga don ha Jatalong, nga ïoh ka khubor kaba sngewsih ha ka paidbah Prestone Tynsong i ong, 22 tylli ki shnong ha Block 2 ki dei sha Assam. Kata ka sorkar. Ki paidbah ba ïeit, shuwa election ki don pynbeit ïa ngi, ki ong, oh, ka Congress ym don shuh, biang ym lei lei. La mih shisha te, Mukul la mih, ha? La mih shisha. Hynrei ka jingmih u Mukul kam ktah ïa ka party Congress. Na ka por sha ka por ka nang sniew, ka nang sniew. Balei ka long kumne? Namar ba ki briew ngi ngim pyrkhat ïa ka imlang ka sahlang. Ngi ngim pyrkhat lada nga leh ïa kane ka kam ka myntoi ïa nga shimet lane ka myntoi ïa i paidbah. Ngi teng teng ngi pyrkhat tang ïa ka kam shimet. Kata ka daw phi i ba ynda la long MLA lane ynda long kano kano ka post, long minister, ka kam kontrak ruh ha lade, ka kam ha office ruh ha lade. Minister u dei u minister, hynrei ka kam pat ai tang kiba ha ïing ha sem. Te ka mut kiba duk ki nang duk shuh shuh, kiba riewspah ki nang riewspah shuh shuh. Balei ka long kumne? Kane baroh ka jia namar ba shisien ha ka 5 snem ngi la tip ba lada jied ïa une, lada jied u Bah Charles kaei ka kam ba un leh, lane la jied ïa kiwei kiwei kaei ka kam ki ban leh. Hynrei tang da ka jingpynbieit. Kaei ka jingpynbieit? Nga i man ïa kane kiba la dep, ngam tip hangne constituency, namar shane ïoh ka sait, sha ngi station Nongkrem bad kumta ter ter. Ki wan kit ki blanket, ki lang kit ki ban ai pisa kylleng kylleng. Kato ka pisa kaba ki ai ïa phi ka dei na ka skim sorkar, ka pisa ka jong phi ka jong nga. Ki wan shna surok hangne ki ong ba ngin shna surok ngi buh mawnongrim. Kam ju don ha ki history jong ka Meghalaya haba repair ki surok, re shna ki surok ruh ha buh mawnongrim. Barabor haba shna ki surok thymmai, haba shna ki building thymmai, ki buh mawnongrim. Mynta namar ki khlem leh kano kano kam, wat ban repair ïa u surok ruh ki buh mawnongrim. Ym dei tang hangne, ha kylleng kylleng. Kam don ruh ka por mynshuwa Meghalaya haba ong ban ai block hangta, ai district hangta, ai subdivision mynta. Shu ong beit, oh nga la ai block ïa phi, oh nga la ai district ïa phi. Ka notification kam don, ki officer kim don, ka ïing kam don. Ka long kam kai, ka shu pynbieit ïa ki paidbah. Te haba phi leit, nga tip ba bun na phi hangne ki dei ki nongkyrshan Congress. Haba phi leit ha nongkyndong bapher bapher, sngewbha pan pynsngewthuh ba ngim dei ban shah pynbieit. Lada ha kino kino ki bynta, lada ki ai ïa ngi kaba dei ban ai na office, lada ki ai block ïa ngi, ne ki ai subdivision ïa ngi, ne ai pisa ïa ngi, ne ai blanket ïa ngi, baroh kata ki jong paidbah.